Katba ka jingñiawbor ka dang ïa shait shait, u kyrtong jong ka VPP kat haduh mynta u la ïoh 175,610 vote. Katba u kyrtong jong ka Congress ba wan hadien jong u Dr. Ricky u la ïoh 62,821 vote. Bad ka jingtam jong u Dr. Ricky ka long ba 112,789 vote. Katba ka kyrtong jong ka NPP, ka Dr. M Ampareen Lyngdoh, ka jingïoh vote jong ka kat haduh mynta ka long 57,550 vote. Bad u kyrtong jong ka UDP, u Bah Robert John Kharjahrin, kat haduh mynta u ïoh 14,186 vote. Katba ki kyrtong shimet, u Professor Lakhon Kma u ïoh 6,219 vote. Bad u Bah Peter Salam 2,395 vote. Bad u Nota pat 3,048 vote.